Slem. Ni slem hap no de nga. Thot jan thot chem rat ka hap la khrum tiak ka me ya. Eh, kane. Ma kam style ïoh ngan thiah lang bad nga, la thait phi ngan la trei kam. Ni, thiah lang ïoh pursngi. Te phi pat phi shu thiah bad u, tang ban ïarap kam nga tang tang. Katno baje mynta? Mynta, katno nang ma bai? Eh, dang 1 baje. Kile, dei sha na, okay. Nga ba dei ko la tang ngan. Phi de. Ke khlai ya. Iwa ka don ei ei ha lyndet jngai na nga. Ba phim pat ïoh phi klet phi ïa nga kumne. Balei phim leh shitom kumba ïeit nga la leh. Ba jingïeit jong ngi ba la sdang pynduh ïa ine. Eh, to Bah Mudi hano? Eh, chi Mudi ata ta yung ong madang ong kine. Mudi di kai ta. Ta, ïa kren khadduh. Bad khe ong Mudi na khe. Ni Mudi en kam te. Kren kan re sa kane, kren ktin ta. Hano lang ki pynïaid? La hap. Bam pynïaid. Bam pynïaid bam soh miet. Oh, bam soh miet eh. Ah, ni phi kala de lam ta de kren ong. Ta ju phi de, barat ar i wan hano kai? Eh, nga i wan bot tha dawai haduh da. Oh, i bah nga mut ong lem ne, kata bu ka beh jai ka mene kan phi lap lap re, da wan ïarap kam lem ha chung ne. Te ka rat ne kong haba en bi biar ïa ne di un skul di un biar di an reng wa kame wa. Da la di trei man ka lap wan charat ne. Ni bah nga ji eh u deng eh phi ne, naduh bu phi la chong lok ong, de en kam ha chung kur, en kam ïa ïa wa, phi ju lap re beit ban i wan. Lem nga ji eh u de la man re khon to bu chynrang de, phi sa chandi an ka na ne ta ka lok, nga deng ong kan rat. Te kong man na kren eh haduh kata kata ta ka lok nga te sngew hap re phi. Namar tong en re khon nga ong kong khlem de re pha re ka lok nga hynrei nga nga kren ong sawthuh ar ka lok ong ba lada thot na rit jok re te hap en re nga haba nga dei trei dei kta ïa re. Ba ka lok te ka man la pynbiang ha ïung sem te. Te nga hap ban re khon ong da re ri sa dei bu ar bien ne kong. Map mudur de phi bra ne ba ka dang rit sa dei un skul bia. Ar dei ri haduh te ba ong ma. Ka dei bah te ba ong phi. Ka dei ne kong te ba ong bah wa. Ka dei bah te wa long nga chu lam ne. Phi ma sa da pyrkhat bha. Bru chynrang man en re te ong mo wa tat tyngka wa nga de nga chaniah re nga de phi chu ap tat ïa ka lok te. To ïa re pa de. Hane kham te sa nga sa i wan den te ïa ban wan da la. Ai nga la kloi por ma ho. Mama sa i wan. Mama. Kai mana i wan pa ho. Ma sa ong ïa kame ong sa i wan wa de. Eh, du ha. De kong, mynta phi dei ong lam te ïa buah de nga ji dei u khong ïa phi. Ni da khong wa sa lam no long haba dei ban ong sa. Ai phi chu kan rei. U da i wan hate ha ïung wa ong. U kloi rat ong li ïa wa ar tu ka lok trei ïa wa kloi rei. Stop chong ïa lem be tu ka lok ne. Ka ju nan chong lok ta ju so men ne kiwei chong lok rei ne. Ta ne da peit ïa buah ji eh wa de. Sa chandi u sa chani haduh katno ne tu ka lok mo. Kan rat ne ni la man u chynrang bru. Chitengka man en rei man moj rei la pla chu ong ap ta ka lok de la kan ïa kan ïa ka ïa kan thei da. Sa man ap ong. Dei to ko phi. Jynjar de long se ong no. Da dei ong eh long ïung kiwei wa sngew eh o de ne. Da dei ko na ta men wa ne. Namar ïoh la sa ki ju ki sngew ïa sngewthuh de mo. Long chu ji phlaw de kong kam leh ne ni nga khat ïa ka lawei ong ba ne ka daw sa chu ong. U da tor en ong moj ong ïa wa da bylla sngi wa jait ne la. Ai en rei de kan rap de lem no kan. Se peit o de ka por kan sa batai mo. Ka long lem no mo. heh phi mut leit shaei? Nga dang mih na ïing Misan. Ta kong ka mei en la lem no kata ka Misan? Ka la mai jait man kata de. Ta ka mei de ka dih na? Ka mei ka en kper. Hei ka mei de loin beit ta kper. Ta phi i wan ta bar ar chikhon ah? E ta bar chikhon. Ta ka kong i wan re? Ka lap i wan re namar ka ong ne nga dih na ne ar marlok te. Ai, i wan ta bar chikhon namar den ap e tang shitom de chipti ne. Jibu lem nom ar Misan la tymmen ha. Te to man da i wan e ta bar chikhon ka bu en kam ye ye de nga ji e wa de ne ta kong ka jua i wan wa re. Ta teng teng wa i wan soh men. Chu ong ba ne ka khon ka be sien kpa man ka be bot e phi tre nan de. Len be nan to man khlem khon khlem para ne. Kai soh men soh men be. Ta ne kong long ka ong man di arti paralok di an kam raju man trei man ne. Ong ap jari ha di ta bar chikhon. Kan ne sen ong man ngwa di no no. U benong di man yung mi khan an ne. Chu wut wut lap jiri ka. Ta kong lem no ngan di no chuang wa namar chibit jynjar chibit bar chikhon wen yo kali rat la be mit. Tadi bo wan lap, wan lait mo, si wan lait mo ho. Te khublei ne ïa ka khe. To. Sa leit tip sngi ha, sa da khreh kot bha. Hong to he. To, ma sa lem ta, da lap ma sa i wan, da lap re wa, li re namar la jan mit wa la ode wa. Hai. Chok kali rat loi sin e ne, na lung. Ta. Ta, ïa na dang. Ong bai ka he. Bai ka he. Bai. Ïa na dang. Ïa na pa ha yung ka san. Ni sini kena pa sini sini ni ka jumpa pa. Hot ken. Te ïa ken. Wut wut. Oh, ka kong. Mut thung ïa? Ew nga mut bat ti tymbai tymso na. Ta phi mo ïa no ba phi. Mut wan kai chong a phi. Mo ïa no na. Ew nga ta chu i wan kai ne bu. Na du en rat kam ne kmut khlem du i wan rat nga de. Ïa chong kai de. Oh, chong kai de. Sa wan chim kui nga. Ne to su snai. Su pangat en na di ho. Ai pangat eh ne per nan. Wah, sa jah ne per bu su bang. Tau kunum de u di trei de na kong. U di trei la ar madang ha se wa jah sora. Jngai. Oh, ta chu i wan chnong warat ma. U i wan chkla kla. Bon ju i wan chnong re mar. Ni tar bai kali wa chap, ni i wan chnong e wa. Ta ne ni. Ni ngwa de kong to so kan ja ne, na du en rat kam ne. Chi da wat la heh ma kane, chi en la ki khon ki kti ma kane, la ka yung ka sem ma kane. Kamei te kamei. Ai ba. Nga non men sumar ïa kamei ong. Nga snan ïa la jong aman bit la. Sa phi wa phi sa en jngai, da ta de en marjan hane jan jan wa la mai ba jait na. Ka dei kong te ba ong phi. Da wat nga men da sumar ïa se. Nga ne su kynjah, sa phi nan en lum bad miet bad sngi ha yung de. Song kynjah re ano ne. Long te wa kong nga shu sngewkmen ïa la jong. Wat la chi en tad bad ar chiraj ma kane mo long khon swet ma kane ba. Naduh i wan kun um ngar peit jnan. Ka chung ka sem ong. Phi ne ngar peit jan ka beh kmen ne de en rat ma kane ka me. A u leh mno kun um ma nga kan rat ïa kata mo. Tan kata te buh heh da kheiñ u biang, u leh bha, u leh pyrkhat da chung ka sem u. Kan rat sa la set la sta da la en khon en kti, o ïa kata da ong kan rei, ïa ong long bru de kan biang rei ïa ka por ban sa wan. Ka dei kong long. La step da en ki khon la ki kti nan de phi la chngain ne. Te nan nga wa nga la ïoh la ki jong ki khon pyrsa ong. Te tawa phi da burom ne kong tawa nan ïa u kun um ngar peit jnan bru thei kan rei step sa chim ka bu e da man rei ne. Long da nan nga de ba nga mai syn ei klai phi ne. Ai ka kong wa kan sa da beh leh lem te de. Da nan chi ki kur de chi syn ei bha ne. Nalor kawei wa kamei wa en rat. La chu long khon swet lem ne. Kan sa ong lem no ne. E to hai wan di chan odeng ba hai. La dei la por di chan namar la 2 baje 3 baje la. Ya. Wan di chan ya. Te ka dei kong te ba ong phi. Tawa sa lem no mo. Da ong ka mala wa ka mala e rei na kong phi, da ong te ong bha e wa ka bha e rei. Long wa de kong de nga shu ong tad kawei, tad ba phi dei ban burom ïa kun um namar ba mo. Da phi burom phi lem nga wa ïa phi ngan hap ban burom ïa la ka jong ka kur ho, wa la en tad ar chiraj ma kane. Te ïa kong ta. Ka dei ta. Namar nga hap ban phai sa kong nga shu en thiah rei namar ba ka kong phi ka bon kam e, en bibi rei chung. Ta hai hai. Te hai. Sa chok kali rat le phi ta dia. Ene. Iwa ka don ei ei ha lyndet jngai na nga. Ba phi phim pat ïoh phi klet phi ïa nga kumne.